suar Kapatisi TV. Puli MBBS ha India ne Shabari kum ha Russia, Uzbekistan, Georgia, China, Philippines bat kiwe de kiri. Kidi kitop medical colleges bat ru ha kador babiang. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kinong rap hagathan nong tliu dakamin sim ka basngokya klasange ban pinpoy yaki marep shayo hakar pulai truk naitung arajar arpusan barkani kan beteng hadu karpusau truk naitung arajar arpusan kum kadak bandawa nagasor ka jilla bakan tuklar mardor yakajing hierdor shbapalat ki marep khamtam umuli paduka jor Habikran bakbati CTV kini kinong rap ki blokhot yaka strike ban sange kajing pinpoy jor shayo kiriat ho ba umuli upoy dor tang lighting ka kat ba ka baikit ka baisat ka baiput bar ka bai pelang hakashi kilo kalapoy lupa lighting ka bat kani kam don jumut shu yaki bandi ya umuli bat klayat huru ba ka jor upoy dor tang pras pa tingka shiman Habakali ke ka bikin le lada kajing hierdor kanang yai biteng kini kinong rap ki laong balada kajing hierdor kandang beteng kin sakhot da kajing alang para nong rap pat hangta ki za shim ya karai kum no ban le kuwi kanong rap kablajan jau umman kat bagadang keren kalaong lada ki brio sarkar ki don ki khamat kin pet ki jing kinong rap bat lada ki don ka skor kin sngam ya kajing pin sngo kinong rap bat lada ki don uthlet kin keren halo kajing bakum kinong rap kia kendo Rep kerja rep mului rep kubi rak kan. Oh kerja minta terakhir rak supalat kan. Mal kerja minta prospek saja. Atau ye kena rep te lak duk nang ang. Lepas kawe rak dia kejing ut kilo la ka cispek ut speu. Te dak kan tang bai SL tang bai tre bai tak remut la. Da sakawe rak dia dak kan ka bam ka sera takit. Kariam ang ki kau ke sini la dang hadang kiriam rot ki mal balak poin awe ka ba. Re dan de yi nang repat kerja long putat dalam cimram teng sasura kan kamtam ra yi kijakal ang kimdan ni hab chuya wa ngin subai wa ngin suram na ngin su ke bais la dang hadang hoi kita la sujun ja kan setiap kesal kala dam sugaram kon thadang ni kum kinong kinong ma jangan ni kathan nuka sinong eden kleu dari tempat mo di tempat kerja ni kinong rep di tempat mo yang kalian kesuka ba subahakan pelem mo ini kinong rep kanang ba nyok banyak im lang mo banyak im lem kiwe kajing heldol umuli te lak long sabab pelat piba haduk bamnya dai tang ban thiet tang ya i mo musi wang na thiet tang ang lot kum no hen da rumpum rom singa hap syu rumpum santangka kumida chingkom i mit mo ador lai tangka dan ya sa tangka namta batsa ka ya ut kilo na ka chispa ki ut kilo dan nalol batat nalol ba ut kilo ka jing nong ka bakrau bahaya ngi nong rap nalol kata basa kay paskor ka baskor sa karayam da kini so baskor dapat mentas niam nete mo kinga le bunga sim nakaram nga kalchan skor mentas niam nga bon muli tang ang ba ngan longan kalchan skor mai kikhan ta habu kum no dengan karam ko bunga dep sim da kingen so kador muli te lai tangka bat sao tangka bula ya nru tangka kata bula kholai sibon ba phi wan pet wan chingo ngi kinong rap ba kane kadong kathan chingi bat katkum ka jingsiam chingi kinong rap ha kane ko por bat hai kini ki por ke bala let no kat hado ka pementa bat ngi dap da ka jing sngusi thang ka bakrau na mar ba ngila rap ye ki mal rap ngila da penlot ya ka bailot bat ngi khmi lente andala yo pat ye kini ki mal rap ngin sayo ya kata ka bailot ksan bat andai ngila yo khain menta pada kador kolong kaba hel palan kala palar ru sya kaba palan daina kata kadau bangi kinong rep menta bun ngi pang slai namar ba ka rep kamla ban long kador komor kumba menta syukdau no ya kijing sisya ba ki mal rep kijungi ha kane kapor kum kimuli
sau tengka ai bateng teng ki ong kinong khayi penpoi ye ki mal rep jeng pi ngan sim kodor sau tengka reng indala penpoi ha ki jaka ban penmi ye ki mal rep pan ki thlia do kom ne do kom tai teng teng ki penher stang lai tengka bat ka jing ka bakrau ka ba ngi kendo ha kene ka por rep ha ka por penmi ye kine ki mal rep ha ka jaka bangin kemen ngi sngosi ha ka jaka bangin khai ye ki jhur ki jongi ru ngi la kham im nong penban bangi I no halom kini ki muli kini ki kajor pat kini ki rep ki ba ngi I halom menta kala dai ka por ka ya ye ki bangin yalam no sha ki yo ki han rede na ban mar ba kene kador kala long ka ba po hado kata kata ngim ban se ban I shwana ban kumba menta ngi tep mo bangi barok ngi kenong rep ngi strat ye kini ki jhor menta kasni batla chai namar ba ngi la sngo dunong ban khai ye kini ki jhor ngin yathu khandiat chapang ka jinglot ha kene ka por khai na yathu ha ka por ba dang sedang ha kene ka por khai yaw muli ha ka siton sumut bangin wanra sya ki jaka ban ledi nalum ngi hap ai sitengka sitengka kilo ka baiken bat nang ta pat ka bai sat ha om ngi hap ai sitengka kilo bat nang ta pat kitu ki badai pat ban khet yu to ban penlang si jaka kitu ru ki hap don kam bai nong dai na kata kada bangi ya kendo ye te ki jing bangi hap ban di tang lai tengka te kata kala lot te da ai shu ngin yo ta kada ngi hap ban ya I no chua halom kumne ban ngin sapet ya kane kapor ka ban sawan kan long kumno bat kador ka ba ngi ju siam man la ka snam kalong ba teng teng kawan kapor ka ba arpau tengka kadon kapor ka ba khatsan tengka kata kala long dor pedeng kala long he yang ngi kinong rep ya umuli kata ya u kwajor pan ilong gidor khat riu khat nyau hapo ar hajar ngila long namar ke sumari u kolong ka ba te lada ki yo ta ki dor ngila khamlong i kenong rem menta te ngimla batai shu bat tang ka we ngi phai sya ka sarkar jungi ki bahe ke bahan kinong pe kinong jingo yengi ki kon kenong rem ni syukur paret ye ki ken lada ma ki don shisha kata ka khamat kin pe ken ye kene ka khubor ka jingi lada ki don shisha kata ka skor ken cha skor bha balada maki ki don shisha kata ka jingmeng ka jabeng ka jingmot jing perkhan kin perkhan haba ki don uthleng kin kren bat kin ai jupam no yengi ngi kinong rem menta ngin ban se ngila poi ha ulan uba khatdo satang ba ngin yap thangan lada maki kim pe kim ai ka jupam yengi da ka ka jing rap ka ba maki halor ki skim na halor kinu ki lat ba maki kin yarap yengi ngiti kinong rep ya ka bangin yap thangan ngim ban se bangin sarai da ka no kuno ka jing rai ka ba ngia bet lang para nong rep tang kum ta ba ki jing ki ba khaw ki bangi kendo khub lai sibon pada kan yai beteng kumni ke ka senjam ke bapi kum kino rep kine ka senjam jingi kinong rep lada kadang chia bet kumne ye kini kisngi bat kita yo ki banang wan ngiti nga hablom ye kinong rep na keleng bat ngin sai rai lang ka we da ka no kalat da ngin ya chakman kum unang elam jangka yes paman dulian nong kiu sakir ting ban pau lang hakanika chanmet tane hakanika sngi lamba kanika dong kathan jangka area nong kiu jingi brakway hagini hakani menta ka sngi bat asai ka sngi la pen bet palang ba ka jing angnut bat ka jing thmu jogi nong rep ka jingi namar ba ka jing hadal palat ki marep hagani sngi ba menta tenakale jingi ka seng jongki nang rep ngesim ya kene senjam bangin strike no ya menta sngi bat baro kinong rep kembakalong menta sngi iba klisi benta baro namta ba kimsim 8 mi watang sikiloru akiloru umarep nakamta kene sngi kum kadak bat penpang ya ka jing dawa ha by day bat ka jing hador jing her kador kemul bat kimarep ka jungi kumbalong hakani ka dong ka thang jungi ki nong rep dai su
khen cũng nó ru là cũng nó phao san persen ki de ki em ha grep kereng te ta kadau baro ki lang yin ki lang sem ni senia ha grep kereng ni pha skol ni pedi ni yo ki jiran kam ha yin sam ki jiran kam ni yo dam da grep kereng sedia grep kereng ko bakalong menta kador komul ko bakalong menta kalong kumni lesekan menra ru ko jeng pat kan kita ru ya ka yo ka kot kan kita ru teng ya ka mo kem lang salang jengi sekan menra da ko we bede ka benta ka jing long jengi kum nang ram teng na ka leng jengi ru ni pen pau lang ko ma kinang rep kilapan sengau bat nang leng jengi ru ni ya khmat ye kene ka benta nama ban chu sengap kam de yengi kedi ka benta jengi kedi ka hok ka jengi ngap hiru banda wa ka sarkar bahkan le i nim ta unong rap jengi kumai gi ong bau nong rap di ubat lum jeng kinang rap mo di un bun lum jeng ka jai ban riu kedi ka pling ja jong ki babun ki balang jong ka ri ba ka jai bri bra ka we teng ka de kedi ka jeng ong bat ka kam ka bagi le kam ya hap tangi ni dawa ada ngi ut ngi pen sengau kan no kat no ru teng ki le ku mo mi sengau ki le ku ba kelot ki le ku ba mat la te la ba kani ka pola se kala dei ka poringi mat la dei ru ka bantai ngi kum kinang ram bang hap mi se khamat ban pen sengau sya ka sarkar bahkan sim ya kano senjam na ka menta ban alam ka jing kersan ne ka skim nam ta kinang rap ku jingi bakin em nang ne se khamat kumbalang menta ha kani ka dong ka thang jingi ki nong rap jengi ki la pen mi bon bah ki maram bat ka jing rap ru ki rap bon jat ki jat maram kuman sujar ka tengru u ka jor muli dohania kubi ki presben nang ta upan kubi bat ki we u so sa u suing bat chila jan baro ki jat jing thong ki jat jo ki la ngila la ban pen mi ka jing mi ki jor ha kani ka dong ka thang jengi ti chen tu baro ka rian nang thliu ki la kim du na shu ya ka prap ton hadu cispa ton na ka di sini ka jing pen mi menta kum ba kalong menta ngi i ba ki nong wan thit jor ki bangi pen mi siki yeu siki hat ka da ba ngi pha sha yeu sha yeu di lang ta ngi pha siki we ki jaka kum ba long sha asam ki nong thit ki ba wan ka leng na ki jaka ki kali kim du na ya ka khat san at pho tali ki bolaro ki wan thit jo sini ka than ki dong jengi tenga su khain la kum no ki ba pen mi ya ki mara ba ka cisngi kim dunai ya ka proper hadu cispa ton วัดเป็นเลนเอยากนิกาบูกิศพที่โทกิบบ้าบัดชงดอร์นาดูสาวพหจารฮัดูหนริวพหจารติงกามันตาพิลาบันโยฮักดอร์ไลพหจารติงกายากิศพที่โทบัดชงดอร์หินโยพหจารเชนงพินโยตังสันพหจารติงกาตังกตากะเวกิศพที่กะเดกะเวกดีไซน์ตังนักบินตาจงพีวันเจนอกลอยนามอลายโมโรบัดนามดพรันพูนอมันตาเฮาคนได้สาวไลหนริวสันพระหินโยไลพระ